khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Arngut ki Chief Executive Member barim jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, kiba kynthup ïa u Bah Rangkynsai R Makdoh bad ïa u Bah Cleophas B Syiem, lem bad ki nongbud ha ka sngi Balang, ki la pynïasoh ïa lade bad ka United Democratic Party ha ka jingïalang kaba la long ha ka shnong Ïewmawlong, Nongpoh, Ri Bhoi District. La pdiang ïa kine ki riew rangbah da ka jingïadon lang jong u President Rangbah ka UDP, u Bah Metbah Lyngdoh, ryngkat ka jingsakhi lang jong u MLA, u Bah Pius Marwein, u Bah HDR Lyngdoh, bad kiwei kiwei ki nongïalam ka party. Nga kwah ban pynshai hangne ba ki paralok bad ki nongkitkam jong ka party UDP kiba la don baroh shi katta kim dei ban don ka jingsngewthuh kaba bakla. Ba ïoh ngi ïehnoh, ngi jynjar noh lane ngi kyntait noh ïa ki na ka party. Ka jingwan ban pdiang ïa ki nongïalam kiba thymmai sha ka party ka long ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka party. Mynta ngi don tang phra ngut ki MLA, hynrei ha ka 2018 general election ngi don tang hynriew ngut ki MLA. Ngi sngewdonbok ba Pius jop ïa ka by-election. Nga record. Ba Eugeneson i jop ïa ka by-election na Mawphlang. Ngi ïoh plus sa ar ki seat. Hooid, ka Shella ka don ka by-election, tangba ka dei ka seat ka jong ngi. Namar u president namba u por jop ka don u por. I dei u MLA na ka Shella constituency. Na kata ka daw ngi donkam tang phra ngut ki MLA na ka liang jong ka party ka jong ngi, ngim pat biang. Lada phi kwah shibun kiei kiei kiba phi kwah ïa ngi, ngi ïoh ban leh. Phra ngut, lada ha la kut sa kut ka ha la. Hynrei ban pyndep bad ban trei ki kam, ngi donkam bun ki MLA. Na kata ka daw nga wan ban ïeng hangne ha ka khyndew, ha ka jaka jong phi ne Ri-Bhoi. Bad nga wan la bun sien. Nga sdang na u wan kum president bad nongïalam. Khublei shibun ïa ki nongba jied MDC ki la wan ban join ka party ka jong ngi. Ka la ai bor, ka la ai mynsiem shisha. Bad nga ngeit skhem ba ka jingwan jong ki rangbah mynta ka sngi ka long halor ïa kiei kiei kiba long, kiba man, kiba ïaid haduh ka khlieh ba mynta. Khublei shibun ma baroh ka ïing ki rangbah ne ba ar shada ba ar ma kudok ba CBC. Ngi pdiang ïa phi da ka jingkhublei mynsiem. Bad kumjuh ïa phi ki nongïalam ki leader kiba la wan ban synran ryngkat bad ngi. Wat sngewthuh bakla ba ïoh phi ong ïa ka kine mo. Kine ki nongïalam kiba khmat, dei ma phi kiba ïakyrshan ïa ki bad ki ba ki ïaman. Nga don ka jingkyrmen ba ngan lah ban ai ïa ka jingshakri bad ka jingïatreilang. Ym dei na kano kano kaba phoh ïa kano kano em. Namar nga ruh nga ïohi ki paralok nongkyrshan jong ka UDP bad ki nongkyrshan ki jong nga, nga don hangne tang ba ngam lah ban pyn arrange kumba leh i Bah CBCM da thoh kyrteng bad kumne kumto. Hynrei nga ai khublei ïa ki ba ki jingdon lang jong ki kum ki paralok ba kyrshan naduh ka snem 2018 haduh mynta. Ki don katto katne. Ka jingwan jong nga sha ka UDP ka dei namar ba nga ïohi kumba nga kren ha ka YouTube ha ka sngi ha ka social media. Ba nga ïohi ba dei tang kane ka party na ki regional party kaban lah ban sngewthuh kham bha ïa ka jingdonkam ïa ka dur ïa ka sur jong u paid Khasi, ïa ba ïa ka jingkyrkhu ruh bad ki lok Garo. Ngim shym khuid lynti ban ïoh ei ei. Tang haba la ïatrei lashai ka sngi la jop te ïoh hi la kwah kwah ïoh hi. Namar nga nga ïohi nga sngewtynnat ban kren ïa kata ha khmat jong phi ki longkmie, khmat jong phi ki longkpa bad ha khmat jong phi ki samla. Kiba nga la nud ban ong namar nga la dep sign kata ka stamp ïathoh mynne kaba nga la pyni ïa phi. Ba nga la dei u dkhot ba pura jong kane ka seng saiñ pyrthei. Nga ïohi ha i jingïohi barit ka jong nga ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi kaba kynthup Khasi Jaiñtia, ki Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, uba dei u paid Khasi ba ïar kumjuh ruh ka u paralok Garo, ngi ong ïa ka state Meghalaya. Nga ïohi ba ka state Meghalaya ka donkam kyrkieh ïa ki nongïalam, ki nongsaiñdur jong ka hangtei hapoh Legislative Assembly, ki briew kiba don ka burom, kiba don ka akor bad kiba sheptieng ïa U Blei bad kiba ïeit thoiñ thoiñ ïa ka jaitbynriew. Ngi donkam ïa kum kita. Nga ngeit skhem ha ka jingïohi barit jong nga ba ha ka UDP ka don kita ki jait nongïalam. Hooid, ki don kiwei kiwei ruh, ngam pat ngam mut ban ïashah ïano ïano. Ki don kiwei kiwei pat ki party tang ba ki kham bun. Nga ïohi ba ka UDP ka don ïa kita ki jait briew, ki rang kynnoh, ki rang kynsai. Kaei ka daw ba ngi wan ka long namar ngi ïohi ïa ka jingkyrmen ha kane ka party UDP. Nga ha ki snem kiba kham mynshuwa, naduh ka por ba nga dang don sha kawei ka constituency jong Mawlyngkhung, nga dei Congress, hynrei nga kyrshan ïa i Bah Donbok. Kam dei. Kata ka dei ka jinglong jong nga ha ki snem kiba mynshuwa. Bad ha ki por, naduh ka por ba i long MDC, nga kyrshan ïa i Bah Donbok. I jop kum u MLA, nga kyrshan ïa i, nga dei Congress. Hynrei nga kyrshan namar ba nga itynnad ïa i Bah Donbok, u briew uba bha, u briew uba khuid, bad uba don shibun kiei kiei kiba ngi don ka jingkyrmen. Dei na kata ka daw nga la kyrshan ïa i met bad mynsiem. Bad ka don ka por ha kaba nga la jan shah beh na ka seng Congress ruh, ki ong ïa nga ïa ba me dei u khong sha Langmat, ba bam ar Maloi. Te hynrei kumno, na ka bynta ki briew kiba bha nga kyrshan. Te haduh kane ka por kaba mynta ruh, nga ïohi ba ka UDP hapoh ka jingïalam jong ngi hapoh jong ka district ka ïaid beit. La shisha ki ha ka jingeh ka bun ki don ha ki kam party, ngim lah ban len ïa kata. Hynrei ki don ki jingshaniah ba skhem bha ïa i haduh mynta ka sngi. Te ha kane ka por, ha ka por ba ngi ïa sign ïa ki kot mynne, por ngi rung. Baroh kine arngut kiba ïa sign lang bad nga ki dei ki ex MDC, ki ex CEM, ki ex chairman, nga te ngam pat long MDC. La ïaleh election nga ka Congress ha 2014 rem. Ym lah ban jop. Te nga long u ri madan hi kumta. Te hynrei nga long u dei u don bok ban ïoh u dei ban sign nyngkong ïa kane ka kot. Ha kajuh ka por ruh nga ïoh nyngkong ha ka jingkhot. Namar ba imat ba nga dei u president jong Ri Bhoi Dorbar. Bym don politics, bym don ei ei. Te hynrei ka Ri Bhoi Dorbar ka don ki dkhot jong ka kiba khleh jaktung lut baroh. Na BJP ruh don, UDP ruh don, Congress ruh don, ki HSPDP ruh don, don lut hangne. Te ban long u president jong kata ka seng kam dei ba suk. Hap adjust ïa kine ki ideology jong kiwei kiwei ki lok ruh. Te nga ai khublei ïa kine ki long rangbah kiba la shaniah ïa nga hapoh kane ka term, kiba la ai ïa nga ïa kane ka burom ban bat ïa kane ka kam kum u president jong Ri Bhoi Dorbar. Bad ka Ri Bhoi Dorbar kam shym teh kyndon ei ei ruh em ban ong uba la long president um lah ban pynïasoh party ïano ïano, kam don kum kata. Dei na kata ka daw ba nga lah wan hangne. Te nga ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka sngi kaba kyrpang. Bad ha kane ka por, shong man shong, nga buh ka jingduwai ha khmat U Blei, U Blei un kyrkhu kyrpang ïa i Sir Metbah kum president jong ka UDP jong ka jylla ka jong ngi, ba in long u nongïalam uba lah ban pynpoi ïa ka party UDP sha ka thong ha u 2023.